India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Kendir sengi hadin balajia ka jing shlei ka balawan ra ek jing julor hakibabun ki benta jong ka Uttarakhand ki shipai ka tanat Indian Army ki la iaibteng ya ka jingai jingiarap jong ki sha ki lanot hakasngi ublai. Katkum ka jing yatu jong ki lat pha kubor la ong bakine ki shipai ki dang don haka jingkit kli bantrai kam ya ki kam ai jingiarap ya ki briu haki than dharali bat harsel jong ka jala. Layatu baki kenhun engineer ka kenhun wat benya medical bat ka kenhun bayade bat kilat ai jingtep kilaya trilang bat singi kenang ban penyo biang ya ke jingla pentri kam ya ki bor baladu ban pelat im ya ki pajba barang sakut lenti bat ban kershan ya ka kenhun jong kinong song na ka benta ban la ban penyo biang ya ka jing im bat ka jinglong jingman kumba julong hadin ka jing shakta jong ki na ka jing tua khando bat ka jing joslap haki babun ki than jong ka Uttarakhand. Kajing temu bakong san jong ki shipai kadang sa hakaba penpai biang ya kajing yade ka bakong san ka border roads organization bat ki engineer jong ki shipai kidang tre shitom ban shnai ya kajing king bailey ka bajrong khandai poput halim chigat wat haba kajing penkuat ya ki benta jong ka surok ka bala julor bha hapding ka gangotri bat ka otar kashi kadang ya chakmat nalor kata lashnaru ya ka cableways ka bajrong lai spot lai poput ban pen yaso ya ki benta jong ki surok ki bala shakta haka bat ban pen phai biang ya ka jingla ban yat kali haka surok kam kuloi kat bala haka sngi sajan kila don kumbalai pulai teli kiling sun kentop ya kiling sun shipai bat kiling sun patba ki bala syak pentri kam na ka benta ban pen kriya jaka ya ki chispa kandai po ngut ki riu patba na ki jaka ba shakta hadu arspa angut kinong jong kai perthei kila yo jingiarap haka banjam sasliang ki jaka balalang keti bat syak penpoi sya ka helipat ha harsel na ka benta ban peteng ya ka jing syak pelat im jong ki layatu ka telong kubor hadin ka jing pelat im ya ki shipai India kila penbiang bam bat jaka sa ya palat chispa sipongut kinong jong kai perthei ki bala sakut lenti haka juk kapor ya ka jing wat ya ki shipai bat riu patba ki bala jak ngai la penlong da ka jing kershan jong ki santli ki kseu smadin jong ka kenhun search and rescue ki bala pentbit baha ki drone ki ground penetrating radar bat ki tiar leader kajing penkuat ya ki jabok jaban kajing pen iem pajang ya kajing king ya kijat bat kajing shnai ki lenti jiat kijat basipor ru kidang yat shakmat ban pen bahai kajing rong chapok khando Shushu ki kenhun sumar baper jong ki shipai katanat Indian Army kila sumar ya alai pusan ngut kinong pang kentop ya kinong jong kai perthei bat kinong song shnong kathan kumju ru la penpoi shushu e kidawai bat ki marling ba ki lingsun na de radon ban pen tikna ba uwe ubriu uba shakta hakane ka jingja bas ngosi unyo e ka jing sumar ka ba bhatam bat ka jing sumar ka ba dei na ka benta ki ba khamjur